Wan phai biang ki jingïalehkai Champion League kaban sa dei ka rai kaba khatduh hashwa ka final hapdeng kine ki saw tylli ki tim ban ïaknieh ban rung sha ka final jong ka Champion League, kata ha kaba kin sa pyndep noh ïa ka jingïakhun semi final jong ka skhem lieng. Bad dang ïadon shuh ka jingkyrmen ïa ka Arsenal ban ïoh khur ïa ka title jong ka Premier League ha kane ka samoi, hadien ba ka Everton ka la lah ban pynïakhaid ïa ka jingïakhun pyrshah jong ka ïa ka Man City lyngba 3 la 3 kol. Mynta ka Arsenal ka la ïoh biang ban lead ha ka mihkheiñ point marwei da kaba tam haduh 5 point ïa ka Man City. Hynrei ka Man City ka dang sah ïa ka jingïalehkai ha kti. Hynrei wat la da ka jop ruh ka Arsenal kan tam hi ïa ka 2 point. Bad duh noh ka Chelsea ban rung sha ka Champion League ha ka samoi kaban sa wan, hadien ba ka Nottingham Forest ka la lah ban pynliem ïa ka 3 la 1 kol. Kan sa duh ruh ban rung ïa ka UEFA Conference League. Bad lada ka lah ban jop pat ïa ka FA Cup, ka lah ban qualify sha ka Europa League. Bad hooid paralok, haba ngi phai pat na ki jingïakhun semi final jong ka Champion League ha ka skhem lieng, shibit mynta ka miet ka Arsenal pyrshah ïa ka Atletico Madrid kin sa ïaknieh ban rung sha ka final, ha kaba kin sa ïalehkai ha ka por 12:30 shiteng synñia, kaba ki dang don ruh ha ka jingïakhaid ha ka aggregate point. Kata ka first leg 1 la 1 ki la lah ban thep, hynrei mynta pat kin sa ïalehkai biang ha ïing jong ka Arsenal pat. Katba hapdeng ka Bayern Munich pyrshah ïa ka PSG kin sa ïalehkai lashai ka sngi, kata ha ka 6 tarik, ha kajuh hi ka por 12:30 shiteng synñia. Te paralok, kane ka jingïalehkai la khmih lynti ba kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad, namar baroh arliang kine ki tim ki long ki tim kiba stad. Bad ha ka jingïakhun semi final jong ka first leg, ka dei ka PSG kaba la lah ban lam khmat 1 gol ha ka aggregate ïa ka Bayern. Hynrei namar ba ka jingïakhun semi final jong ka second leg kin sa ïalehkai ha ïing jong ka Bayern Munich, hato ka Bayern Munich kan dang lah ne em ban pynphai ne ka PSG kan nang pynbun shuh shuh? Bad katkum ka jingsngew ka jong phi ki paralok, mano ban ïoh khur ïa ka Champion League hapdeng kine ki saw tylli ki tim? Sa comment ha comment box. Bad hooid paralok, lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport kiba man ka sngi, wat klet ban subscribe, like bad press ïa u bell icon.